Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Bahek keblesh bon nam ta ke por fi ba fi la. Ai khnang ya ke Batisi TV bangin ya mir bat fi khendiat bangin ya tai phangani ka issue ko ba khlut ba hagni ke por kata ka Citizenship Amendment Bill arjar khan riu. Kaya ke bafidon monong nakaliang jong fi. Pi nakaliang ke jonga, but nakaliang juga MDA government. Halor jong kani ke Citizen Amendment Bill. Ngi nado ke sing ke meningkong ke cabinet ke lada berai, bagi lada shim ke decision bangi ngi oppose ya kani ke Citizen Amendment Bill. Timenta ba hapok lok sabha kilapas ka, but hagani ke por bangi dangi keren ru. Kidang ya wanra ahmat jong ka upper house mo lada kal urlong kani ka bill lada ki pen long anya kani ka bill kibriu ki tieng kamtam kani ka thai north east jongi ba yo ka wan telep ki mendari ki bana sabar pi kita kedi ke jing soto jongi baro kin pait nong song jong gri megalaya ni don ke jo ke jing tumu nadu nagaliang sarkar nadu pajba nadu kinong seng ilang seng balang per hidung keju ke jing tumu ba lada ki warra ngani ke bil kala ban warra ya kala ban chin ya ke demografi jongga state megalaya hi jongi borogwe tingi ngim kwa ya kata ke banja kumta nomor bangi lele la ya jan border bot ke Bangladesh ki northeastern state ki don ya jan ba ke Myanmar ya jan bat kiwi di ki neighboring countries tingim kwa non kanu ru ka jing wan ban kan thlep jong kiwi pade ki ba ki mamde ki nong India sene ka ri India ka jongi te menta ba phi bat ka cabinet phi Pyrshah ai kani ka ei ka ba phi ku mu khot jong ka BJP phi ong ya ka san kme BJP phi nga ku mu khot jong ka BJP but umadairu cabinet minister jong MDA government habang ila shim ya karai consensusly bangi baro ki badon haga cabinet ila shim ka way karai bangi oppose ya kani ka Citizen Amendment Bill kata ka diga rai ka jonga kata ka diga stand ka jonga pi ya kani ka bill ka se bashong ban pass ka diga wala pass po parliament but mentag la da pass po parliament Menta ada kalian kejongi ngila penpau ya kejing Pyrshah. Temenda ke syong kejing start jong ka National Party jong ka BJP. Temenda kalian kejongi nang ni nabo megalia ngi baro hi na kalian jong sarkar ngila Pyrshah kata. Nak tada mengi baro hagani ka isu ngi long kawai. Nado ka government ngi long kawai, baro ki MLA ki long kawai. Ka sarkar hi baro kawai ki long kawai. Ki paiba ki long kawai. Ki NGO gnong ngelam jong iseng befer ki long kawai. But kumta ki oru ya ki seng balang ka mangi baro ngidan gawai ka jing tumu gawai ka karai mangi la dep shimlu pai ka decision mangi oppose tingi kerpatu ya ki NGO sen baka sarkar ka rakat bau pai ba kani ka jing khat ban ka jing khat ya kanu ka educational program kamdun nongrim shu nomor ba mangi ru ngidi ka jo hi a part of the bapa ngi oppose ka ni ka bill Lada ka menta ka upper house ka pass ka ni ka bill but ka penlong anya ka ni ka bill. Kai ka banja pada hapo jela. Kai ka pakani ka sarkar MDA. Hapo ka jing don lang jong fi. Ya kata kai ka banja ka ban sawan ya kata ka dumla ban batai lupa. Anda ka wan kanu ka Jingjia ka Pyrshah ya ka imlang salang Pyrshah ya ka Jingmyntoi jong ka state ka jongi. Ngi hap ru ngi hap le hi ka ba ngidon benyada nang tagari bekerja benriu jongi Haduk kan no put pinyat. Hatu pila ban weng no iladi nang keseng BJP. Pi mentang im don kamen weng. Namang ipatip ya ka outcome jong ni bil. Em lada ka long kan. Kata im la bat shu ben you lupa. Batai lupa ya ka ban salong. Ada la long seped. Yang ke banding kong jongi ke priority ke dei ke sejai benriu jongi, sa priority ke jongi ke dei ke state Meghalaya jongi. Ada don ke belum Pyrshah ke state ke jongi belum Pyrshah ke jai beri jongi ngi hapet dang udah kajing bahajong state baik. Ndon su dang mai pat banok. And you will go to all extent
ban Ïada ke reject mereka. Kata tiga ke duty and the sole responsibility jong baru agen yang khmat baga jongaru ke priority ke jongi menyadai ke state menyadai ke jai beriulah jong. Sakaway, kani ka entry exit point ke ba Chief Minister dang manhagani dong mention ba kipan ke sarkar pedang 1000 crore tengka ban snai kini entry exit point ban check ban telakam kini jingwan rung kertlap ki mender. Kata ke bau ke biang palat kata ban mangingin tu situ ban penolong ya kini ke exit entry point kena bela ban check ya ke jingwan rung jingwan mi jong ki beri ke bang ngimi tu buan ke state jongi. Thank you. Kabel Simon.